kinong hikai ki de ki wei na ki resort jong ka imlang salang hakaban kentiu ka pule ka dangle kumjuru ban hikai ka akor ka burom ya ka long ranyang bat ka man ranyang jong wei po wei khana skul kumta ka dei hok na ka banta ban ai burom bat ban perto ya ki kamba bha jong kinong hikai kumta ka sarkar India ka jura khe ya ka sngi burom jong kinong hikai haman la ka santarik September kumban kenmau burom yo riu khrau bala long tengru kumu presiden jong kari India ubadero philosopher ubala yo ru ya ka khusnam Bharat Ratna ubadei u Dr. Sarve Pali Radhakrishnan yo bala kha santarik ubnai September house nam khat phra phra kane ka long kom sipenta ban kenmau burom ya ka sngi kha jong ne riu khrau ha ka ba manta ka sngi ka office jong ka tanat pule puthi ka district school education officer department jong kari Bhoi district kala pelong ka jingra khele panan burom mi kino hikai school jong ka dong baka thain jong kari Bhoi district hi borok away hanre na ka daw jong ka khlam covid-19 bar komjur ban bot ki kendon bar ki ain baka sarkar kala bu na ka manta ban yada na ka khlam covid-19 kumta na ka liang ka department kala sukhot no tangkat to kat ne kino hikai ki ba khamat ha ka ne ka singi lapan ko burom ru ki sangut kino hikai ki bala ai ka jing shakri ka ba khambha ha ka liang ka pule ka puthi ha ka bana ka liang ka department kala ai de ki sanot chikini kino hikai hagani ka singi lai don lang ban sakhi ya ka jingle panon burom mi kino hikai daw MLA ka nongpo constituency ba Meral Bons im komu kongsan i deputy commissioner jong kari Bhoi district i kong RM kurba komi sembut kongsan barhankar ka jingi don lang ki officer bar ki staff jong ka office district school education officer nakaliang MLA bat i deputy commissioner kila ai ki kentin ka jingi ro bar ka burom mi kino hikai baro jong ki bala tre shitom ba kila kenturu i kino hikai jong ka dong ba ka thain ri Bhoi hi baro ka wei ba kindang tre shitom bat shirham na ka banta ban kentiu khambha susu ya ka pule ka puthi bar kumjuru bandang kentiu susu ya ka imlang ka salang ha ka dong ri Bhoi bat kumju ha ka jela hi baro ka wei in kung hijong kita sting belum jadi kita halal jongki ni mission dan kahi yang sekian dari namda jongki bagi long kumni koi kan dan tu but future jong buat ki kena ru kasyong haki dan kata kata jinglong nam kai kan ke responsibility dan jimba ki ke bakia ha but ni but tip baro bagi mau hikai kilang philosopher kata kalau bayi ladir kita ban kuliah ban buat social agency nangta bade deklatif kinong guide agent in kina bade ki bawan chiki bashani atli hapi haga jinong bom de be ki wan chiki ban wa jing tip ke responsibility ka ba kha ka ba pelang iki ba ki kinong wa ke jing tip kana ba pila ana ke jing tip ka ba konsya ye ki student ki jong ki ka ba khado ka ba ni school ba seban shim na iba bi on ka ke galong ka ke ka nang ya chmat de jing sne ko ni dan kam ru poralo te bon sen na ke ni pa ni bon ni ba ni tre ki kam ka ke ba ke bon sen min dan ba ki kon ki jami te shani atli ha kinong kai ban yalam nanti ban puten ki kon ki jami ban ni kermen ba napling jong ki ni dan kata kamen sem kan ba kam dei tam ka ki tre tam nam tai na dei ka social responsibility ka jong ki ba ki dewan ai ba yalam nanti nama ba baro ki kena ki ba ki se pe be ki de ki kai mo ko ki pa ba bon sen ngala ba nyenda kran mi pa bon ki of every miss la ni sa im on ta te kina ban so tu ba jing mo ikna skol ka long ba pet bahaya kita ya ka shaki mo they look up to you so nakati na request ki ba kids mo haban guide ya ki but continue to study continue to learn number is very important ya ki number kina ban deliver so ngakit mo ipi baro ki ba yo award ba kina ya train show mo menang ini district award composite state award national award ikan ini desi tuan kajingnya jenti kejungi ya kena kelam jo COVID-19 Andre minyo kena kalat kena por banyak kandu ni aingu yo blame baula pli kena kalat bangin lah banyak syam kena program kaba dan buram ka program kaba don jimut agabang yalum lang hangne ban pendon buram pan ai kena award ka recognition ya ini ki sanut di bala jip terpang nakaliang jong ka office jong DSEO for the district.
Nas mau borong sibun banyang hagan ega platform hagan ega por rengkat pati ki sanut ki baladon sibun ka bentaban contribute na ka bentaga bahagamiat ki melang masalah hamtam kinang hikai iba penskampung ila keren kum gunung kai bodan dijungkit kri kum principal yang ki experiences kijing syam jengki kijing ki babun ha kijing yak lenti dewan ha pedang kijing ki babun hi filong kinang kai ki kijing kim syam na thau ki kijing dona ki babun ki badan ndri ki ai yang kijing syakri ki pelut ki por ki jengki naga bentang ban ai ki sembok perhat ki bakor dor Hagi jabing di jemut ke berkat jam di kena school. Ibu di jemi di balong galawi nak benda di por ke depan. Nasau sarong hagi nak por banian hagi ni jaka banyo hagi nak kala ban pendon burung yaki. Namar bangitip ka profession kinang kai. Kadi profession ke badan burung. But haga jinjang nanti gajungi haga neka ri ga bagi ngasukmen ban bagi bagidan shibun ki rurang ba kilong kemi ki ba proudly ki ong ba ka hobi gajungi gele ga moto gajungi kolong ban long kinong kai abangalam ia ki betum kita ka perlu mensim ya ba ngasau burong shibun ia ka perkat ka bagi kita Balai keren ya kan ni, ngilap hagi babun di platform hagi tuyok kini kenduk, ngapersang bangkeli, ia ki pun sama. Kaya kemoto ke jongki, jika menlong ayu, habal kategori sahai kita ngisyam ba, ka percentage jongki kuat menlong mengkai keduna. Kalau ini decision, hidup kita ngam. Om betul. Dari bun kita om ba, kuat menlong IS, kuat menlong MCS, kuat menlong doktor, kuat menlong engineer, kuat menlong businessman, kuat menlong politician. Kita sibuk di profession. Hendak diperkat ya kalau ini kathumai, jong galong beriu man beriu jadi dia nam di start. Agar mereka ri bijong ni. Kinong ikat, kinong ibadan kampung. Belum kunci pillars ki risyat ki baskan naga mentagari ki jai pendriu ki jingnang ki start ki ba ai ki jai jing start ki kun ki siu ki para ki persa ki mahing ki basem ki demi di semua buram sebut naga liang dunga ngasali ya ki nong kai ki ba ki demi kada naga negeri bat harga pertai di bawah ya kan ada sacrifices ke jinglan lade ki kalian jom fit lakran ka sistem jongi haga education hapo gejala ga jongi kajing categorize ya ki school ki nohikai ka jika pe ka tulak ka kiyo government kidan ki ad hoc kidan deficit kidan berkomta tata school SSA kidan kajing siu kaya fel kajing hikai ba kapor ka bagi nohikai jongi pelut hagi school kolong kumju ikentar ni ikan jemut jeng perkat ki sembok perkat ki bagi ai di kena school gitu ni kalau pun dengan ni ke sistem kadang-kadang ada mentak kadang kecil fair apa sekali nak keren ni sepangka recognition sepangka pulau kejinyo di facilities perkumpulan try gini di mentak bagi nak ada debate in time to come nak penting ka Nikah menong inline baka national education policy kemudian draft kemudian government entah ke jela gedungi ya ke education policy jong ka jela gedungi ru dan hak ki rules ki fair dan hak penurun pendek dan ajemut na kontak ini ki ban bubek bu renti panang hak panang amen na kapor na kaliang dengan gumnong nikmat abangi osmo abangi i ku gini jadi gedungi gedungi bikin sim ngini keren ada proper platform kenang banlah pendek dan penenti ya kini ki pom
kaban sil kelok facilities na kunta kina hikai ki namar kata ye ki nong hikai mulakre mene ki balong sisya ki balong senyang na kunta kene kalong priman priyo